kwah ban leh kum kane rukom. Hangno U Blei u buh sa ïa kane ka khyndew ba ngin ïa shong duh. Em, nga peit ïa ka jingleh jong ka sorkar te ka la leh sa kaba palat hi. Naduh ïa ka khyndew, naduh ïa ka shyiap jong ki jaitbynriew jong ngi ka shim lut. Ka ong ka dewïong ka la khang. Ha? Ïa la jong pat balei ka pynïaid, balei ka kwah ban buit. Mynta na ka dukan ong ban ïoh, baroh ban ïoh ka COB, ban ïoh kata ka dukan ngi don 148 ngut. Ka dukan ngin ïoh tang 20 ngut. 20 ngut hapoh Dhankheti, 10 ngut hapoh Brightwell. Te ka mut kine 118 ngut kin leit shaei? Kin bam na kaei? Te katkum ka jingshisha te ka sorkar ha kane ka por bad kane ka khyllipmat, lada ka rem lane lada ka tad, lada ka dom, nga te nga ong shisha ïa kaba dei. Namar ha kane ka juk hi mynta ka sorkar ka kwah ban kharwait ryndang beit ïa ki baduk, ïa ki bariewspah te ki la nang riewspah, te ki la ïoh kit ïa ka spah, ka hajar jong ki jaitbynriew jong ngi, ka jaka, ka puta, ka khyndew, ka shyiap, la ïa bam lut kha hi lade. Kam dei rakong. Ha? La ïa bam hi lade. Ïa ïoh bam ma ngi. Haduh kane 15 snem mynta naduh ba ka khang ka dewïong, ka jingjynjar ka jingkyrduh ki jaitbynriew jong ngi haduh ban long suk. Hynrei mynta ngi shong kumne hapoh footpath ruh kan wan pynjynjar ïa ngi ba ngin khang, ba ngin weng, ba ngin pynshitom ha ka rukom katkum ka aiñ. Ka jingmut aïu katkum ka aiñ? U Blei u ai COB ïa kita ïa sia ban pynshitom ïa ki jaitbynriew jong ngi hangne hapoh sla jong ne khyndew. U Blei u la ong naduh ba shna ïa ka pyrthei bad ïa ka khyndew, ka dei ka khyndew jong U Blei bad ka bneng ka dei ka jong U Blei. Ha khyndew kumba bneng ka ai ngi mynta ka jingma man la ka sngi. Hynrei te maw dei ka nyngkong jong ngi, ai ngin trei ïa ka hok katba ngi nang im hangne ha sla khyndew. Ym dei ba ngin ïaleh ïa ka pop. Katba ngi nang trei hok ïa ngi ki duk, u kwah ban kharwait ïa ka ryndang jong ngi kiba duk kiba suk. Kam la long phi kane. Haba ka dei shisha te ka sorkar ba ka la kham ïa shisha kata ka lynti, balei kin kam shna overbridge te? Kaba suk eh hangne hapoh Shillong, lada ki ai overbridge kin ai na ka surok shajrong phin namar ba ki la bun eh ki briew. Namar ka jingshong jong ngi hapoh madan ngim pat pynmynsaw briew. Ka jingmynsaw ki briew ki dei ki kali kan. Ka jingkham ïa ki dei ki kali. Kin wit leh ïa ngi kiba duk kiba suk kiba wan bylla ïa ka hok. Kane te ka sorkar lada kan dei ba kan da peit da ka khmat, ym dei ba kan peit da ka dien. Ban shu leh katba mon, katba lap, katba shem. Ha khmat U Blei ruh U Blei un ym ai da kaei kaei ka jingkyrkhu. Leh ïa kaei kaba dei. Leh ïa ka kam kaba bha. Ngi duk ruh ngi trei ïa ka kam ba bha. Tang ba ngin ïa ïoh ka jakpoh ki khun ha ïing. Ba ngin pyndap kumno ïa ka ïing. Da kaba ngi shah slap shah lyer, wan trei shitom naduh na step haduh ban ïa. Tang ban ïoh ban pyndap ha ïing. Ka sorkar ba ïeit lada ka dei kaba shisha, to pynïaid ïa ka jingshisha. Baroh kin ym ïa kynthoh bad kin ym ïa kren sniew ei em, ei ei ruh em ki jaitbynriew jong ngi. Haduh katno phi kwah ban buh ïa ka spah jong ki jaitbynriew jong ngi? Haduh ka dewïong la bam lut. Kiba trei, kito ki briew kiba trei dewïong shapoh Nongjri, ki tip ki shu im kyrduh, ki bam na ka jhur khlaw. Kim ïoh shuh tang ban thied ta u jhur uba ki rep. Ba kin rep ruh kata ka jaka kam long. Namar ka dei ka khyndew kaba don ka dewïong. Kam mih kam shisha. Ki ber u tsu hangto ruh u shu kyrwait ryndang u tsu um long. Te ki shu bam da ka jhur khlaw. Kim ïoh ei ei kiba plie kynran. Te ïa ka jaka ïa ka khyndew jong ki la bam lut khang. Mynshuwa ong khang ïa ka dewïong, ong ban khang ïa ka dewïong, te haba khang ïa ka dewïong, khang kein ïa kito ki nongmihkhmat. Balei ki nongmihkhmat u lah ban bam, u lah ban nguid ïa kito ki dewïong? Hynrei ma ngi ba shong hangne hapoh madan ngi kamai kyrduh mardad, ha? Shu wan bishni, shu wan pynduh na ka jingim jong ngi. Da kwah ban pynduh, pynduh syndon, pynïap syndon ïa kine ki baduk baroh. Ym dei tang ban shu wan weng, ym dei tang ban shu ong ban leh katkum ka aiñ. Haba phi sngewdon kata ka aiñ, baroh kine ba shong madan ai pynïap na salonsar. Namar ka don hok, ka dei ka khyndew jong ka sorkar, ne u sorkar, ne ka khyndew ba U Blei ne. U Blei u ong kane ka pyrthei kam dei ka pyrthei ba ngin shong ne. Ka pyrthei kaba shong tang shipor, tang shipor. Phi heh spah ruh phi hap leit. Phi don ka lok kaba bhabriew ruh phin hap leit. Ha? Phim lah ban kit ïa ka lok kaba bhabriew. Ha? Phi don ki khun shi ïing phim lah ban kit ïa ki khun. Ha? Don ka spah shi kamra heh ruh ym lah ban kit. Te ban leh aïu kein ban leh ban ïa ki jaitbynriew jong ngi haduh kane. Tang kata phi ba la biang.